Kublai pi baro ki men ki para ki ba shim banta bat ngi ha ga ni ka jing le niam ya ka yu karis bakhuin ha ga ni ka janmit ha ga ni ka mas bakhuin ni duai na ka banta I mewan shwal di nong rum ka sngi kha man da ka sngi ba ble tre kan rat ngur ku ko doi I un ai I ka jing ko jing khia ngi duai na ka banta ka seng samla shnong maudat baki ba kindon bor deng ka jing ya da jong ublei ngi duai na ka banta kaman simbala klat no jong ikong Joanita Paswet kong Krinsila Paswet kong Trolina Paswet kong Trinity Mary Paswet iba di Dros Imyong iba Daniel Paswet ba Markus Karmuj bakin yo ya jinja tait bam jukut ngi duai hagne gamaz na ka banta Yohanes Walang mat kaying kasem makin yo ya jingko jingkhia ngi duai hagane gamaz na ka bentai kong Minalin Maushai ibalan na badeng jing shitom ba inyo no ya jingkoj ngi duai hagane gamaz na ka bentai kong Angelina kon ba indon ha badeng kamet ka bakoj ka bakhia ngi duai hagane gamaz na ka benta Ilawanda ibadan Hanazred Bobli tekan dan ungkar kui un ai I jingko jingkhia met bat mensim ngi duai hagane gamaz na kabenta kajin tumu kajin jatait jong kamensim jong iba Dennis Tarsun Bayin yoy ka jinja tait bam jukut ngin duai na ka benta ka Lisha Mary Biam ka Anami ka Biam ka Unity Biam ka Fali Biam walbi tekendat ungkur ku kerdo eki ngin duai kamtam na ka bentai Gloria Biam bat ka Aliana Biam makin yo ya kamet ka bakoit ka bakhia ngi duai na ka benta ikong Euphrasia Suwer bat I Weber Kusndrem bakin yo ya kamet ka bakoit ka bakhia ngi duai na ka benta ka jintumu jong I meni para jongi ibam klem ai kerteng unambar bakot arndriu iwe indriu ngiduai hagane gamaz na kabenta kaying kasem jong Innocent Walang kibakwa banengu yoblay na kabenta kajinyada jong u bakila poisuk sya jela jongi na Bombay ngi duai hagane gamaz na kabenta I dari Janai Simyong I Martin Joblang Simyong Iyo Borlang Simyong I Teresia Medis Simyong I Michael Kitbox Simyong I Liza Fenis Simyong bakin yo ay jingko jingkhia ngiduai na kabenta ka jintmu jong I Asha Medis Simyong bat don Borlang Shabong ki kun gikti baro ngiduai na kabenta dari Janai Simyong I Martin Joblang Iyo Borlang I Teresia bobli trekendat ngkurku kerdo iki ngitruai kane kamas na kamta jinja thai jong kaman sim jong I mohon masar dingdo o tryon ai I jinja thai bam jukut ngiduai na ka bentai kong Christina kong sit ba in yo ya kamet ka bakoi ki bakhia alkum juru ya ka ying ka sembaro ka wei ngiduai na ka benta ka jintmu jong ka ying ka sem jong I D Gibson ngiduai ha kane kamas na ka benta kajin sumar sukher jong blay ya irihun warjri wain yo ay kajin koit ngitruai kane gamas na kamenta masim malaklat no jong I Bisen Marngar I Cecilia Marngar bat I Joel Marngar ba ble trekan rat ai haki ya kajin jatait bam jukut ngi duai hagane kamas na benta ka jintumu jong yung kasem jong I Juanita Malangyang Margarita Malangyang Albina Wankar
baik mending do iban Sharai Shilla Tracy Mauri ngidwai naga bentai badondor malngyang mat kipar lok jong i ngidwai hagane mas naga bentai kong Helena Karduit badona bedang jin shitom bi nyono ya jin koj badru ya jitmu jong i Sera bad idame ding do bobli terkendat un korkuru ya jitmu jong i Rajib ngidwai hagane mas naga bentai jin koj jin kia jong i Flaviona nong kendri ngidwai hagane mas naga bentai kajin kojin klein jong idility marwen splinters walang the best star marwen that is Mary marwen Paul Muse marwen but igenester marwen ngi duai kane kemas rengkat bergaying kesem bergajin temu jong iwe meni para jongi i nomor ibekut 0 pra dunyo pra 0 iwe kwa benduai na kementa kane archdiocese jongi to blame ngawon ngap ya jing anut jing terang jong pi ngi duai ha kane kemas na kamenta jing ko jing kia jong Stella Rose Pala i Father Julius Kurba i Brother John Colombi Brother Muscat Brother Valerie ngi duai na kamenta jing temu jong pi Mary Dakar ngi duai na kamenta jing temu jong i kong Mary Dolly's Grace Karkongor Alexander Karkongor ki bayi ngasem baro bakin yo ya kamiat ke bakoi ke baklain ni duai hagane gamas na kabenta i Alicia bin like bin yo no ya jing ko jingkia kamtam medan menta deng ICU bobli terkendat nuk tak no i ke jing ko jingkia ni duai na kabenta ki kena kebetulan pedang jimpe jongka MDM ngidwai na kabenta EV syndrome be indub yo no ya ka jingkoj ngidwai na kabenta ka jintemu jongpi kolet one pli ngidwai ha kana kamas na kabenta I tilia ba di spine lane marki kun kikti ngidwai ha kana kamas na kabenta ka jintemu jong Euphrasia Kriyem Basan ngidwai ha kana kamas na kabenta I Jerry Molong kepada sengi kam dak sengi tu boleh kendat kurku yepi no IP jingko jingkia ni doai nam tak ing kasem jong kong Liliona El Long Kendri beri kon ki siu baro ni doai kene kemas na bentai ba Michael Majau bat Imartina Langstang ki kun ki ti baro bikin yo ek jingko jingkia ni doai ha kene kemas rengkat beri ing kasem jong I Ignatius Marbo na bentai jingger ku baro ki bi kwa banengu yo blei na kabenta jin bakila yo ha jin im jongki ngi duai ha gane gamas na kabenta kajin temu jong I Liza Sungo kajin temu jong I Prince Pasleng kamtam na kabenta jin ko jingkia jong I Sandra Medi Dingdo kajin temu jong Alex Karkongor kajin temu jong I Juanita Malngyang kamtam na kabenta jin jathai jong kamen sim jong I M Dingdo ngidwai na kabenta jintemu jong I Sebastian Pajat ka jintemu jong I John Lengdo ka jintemu jong I Wa Lang ka jintemu jong I Teresia Malngyang ka jintemu jong I Simon Karjana ka jintemu jong I Penbiang Peter Pengrop ka jintemu jong I Matilda Karmau Plang ka jintemu jong I Daniela Mau Long kajin temu jong I Wansiu Binan Katia Elsie Henry na kabenta kayeng kasam bikin yo I kajin koj ni duai na kabenta kajin temu jong Ivorin Karmalki kajin temu jong I Iba Biam kajin temu jong Ritisha Lengdo kamtam na kabenta kajin Erngiu jong I kajin temu jong I Mildred Yopniao kamtam na kabenta kamen sim jong I Renalson Dakar iban yo no kajin taj bam jukod ni duai nam tak kayeng kasem jong Rebecca Heck ni duai na kabenta I Rebecca ba don pedang ngajin shitom ba in yo no ya kajin koj ni duai na kabenta I kong Jacqueline Nongrum bat baro ki bahi ngasem ni duai na kabenta kayeng kasem jong kong Ana Walang ni duai na kabenta kajin temu jong pi kular suk kong tim nam ta I wan chan borlang kong tim ba in yo ya kajin koj ngi duai na kabenta I Florentina Lengdo ngi duai na kabenta kajin temu jong I Langtei Marbanyang
Ngiduai na bentai kong Teresa Marbanyang binyo ay jingko jingkia. Ngiduai na benta ki bahi ngasem jong ikong Jenny Shabong. Ngiduai na benta ka jintmu jong i Saralin Nongrum. Kamtam na benta jingko jingkia jong ikan pamlang Nongrum. Ngiduai na benta jintmu jong i MK Biam. Ka jintmu jong i Magrita Mertong. Ka jintmu jong i Matilda Karmau Plang. Kamtam na benta jing atat ka mansim jong i Mildred Mary Karmau Plang. Ngiduai na benta jintmu jong i Margaret Sun. Ngiduai na benta jintmu jong i Vikonia So Sten. Kamtam na benta i Christopher So Sten. Binyo e kamet kabakoy kabakya. Ngiduai na benta jintmu jong i Tuol Nings Imli. Ngiduai na benta jintmu jong i Reverend Mary Pengrob. Kamtam na benta jing atat jong ka mansim jong i Ba Nicholas Dingdo. Ngiduai na benta jintmu jong i Mary Goretti Sinclair. Ninaga benta jintmu jong i Ebar Lien Karmau. Kamtam naga benta i Mei jong pi bi inyo ay jingkoy. Ngiduai naga benta jintmu jong i Jenita Sun. Kamtam naga benta i Marilyn Ann Sun. Kabada i kasni kaman daga sngi. Ba inyo ay jingkar ku jong blay inyo ay jingkoy jingkia. Ngiduai naga benta jintmu jong i Audrey Karmujay. Iba ko aban ay ngu yaw blay naga benta jingkar ku baro. Ngiduai naga benta jintmu jong i Margaret Sun. Kamtam na kabenta ka jingko jingkia jong kayeng kasem. Ngiduai na kabenta ka jintmu jong i Patricia Kurba. Kamtam inyo ya kamet kabakoy kabakya. Ngiduai na kabenta ka jintmu jong i Full Mark Paliar. Ngiduai na kabenta jong Full Mark Sis Paliar ba ublay unay pi ya jingko jingkia. Ngiduai na kabenta ka jingko jingkia jong i Civilian Sun, Elizabeth Sun, i Jenny Sun, bat i Mercia Sun, bat kayeng kasem baro kaway. Ngiduai na kabenta ka jintmu jong i Veronica Rai, ka jintmu jong i Tabor Lang Lengsiang, ka jintmu jong i Mary Joyce Dakar, kamdam ay pinyo ay jingko jingkia. Ngiduai na kabenta i Pinian Nong Put, ba ublay pentingan na i. Pinyo ay kamet kabakoy kabakya. Ngiduai na kabenta ka jintmu jong pi Midrenda Pengrob. Kamtam na kabenta ka jingko jingkia jong iba Valentin Karmuti bat jong i Sister Andrena Pengrob FMA. Ngiduai na kabenta ka jintmu jong pi Margaret Sun. Kamtam na kabenta ka jingko jingkia jong i Edwina Sun i and Vanessa Sun bat baro kibahi ngasem. Ngiduai na kabenta ka jintmu jong pi Priska Dudu. Priska dok krut na ime na bentang ime pa jong pi kimen kipara jong pi. Ngiduai na kabenta jintmu jong pi Patricia Kurba. Kamtam na kabentai Donalius Kurba pain poi suk sya kan kejela indon kemet kebakoy kebakya. Ngiduai na kabenta jintmu jong i James Marba. Jintmu jong i Johannes Walang. Kamtam na kabenta mesin balaklat no jong i Cecilia Walang, i Crolin Wanyang, i Daria, i Talantinus, i Kondar, i Krial Walang. Matkiway bakin yo ay jinit haj bam jukod. Ngiduai na kabenta jintmu jong pi Chamberlain Lengdo. Na kabenta jintmu jong pi Bashimti Rentatiang. Ka jintmu jong pi Bitila Karum Noit. Kamtam na kabenta ka jinit haj kamansim jong i Paulus Karum Noit, i Peter Karum Noit, i Samuel Karum Noit, i Priscilla Taylor. Ngiduai na kabenta jintmu jong i Aquilin Mary Pengrob. Kamtam na kabenta jinit haj kamansim jong i Ba Louis Pengrob. Ngiduai na kabenta i Valentin Karmuti badan pedang kejing shitom bon yo lagi jingkoy. Ngiduai na kabenta jingko jingkia jong i Hun Dalin Karbuli. Ngiduai na kabenta ying kasem jong i Margaret Sun, kajing kasem jong i Felicia Susungi, kajing temu jong i Aliona Nongkendri, kajing temu jong i Pius Malai, kajing temu jong i Balinda Pengrob. Kamtam na kabenta kajing i jingkar ku jong ublay. Ngiduai hakanay kamas rengkat bat kaying kasem jong iba pi Penel Nongklaw bat i Irene Karbi Q bat baro nyongut kikun ndringut ki persakurim ar pulai ngut kikun iej kiba kwa aban ay ngu yo blay na kabenta jingkar ku baro bakila yo ha kanay kapor hakanay ka clip mat hakanay ki benai hakanay ki snem ki ko aban ay ngu yo blay na kabenta ini ki jong pi ba jingkar ku jong blay baro. Di lengkat begini ki jintmu ki bangila pule
Berkecing temu jung pi simet komen ko para. To ngin yara ki syak doan jong try ngin terwai ki ngan IT hau blay. To ai ba kamon jung kan long ha ka jing im jungi ka baman kasngi. Kena barlai spa live kendai. Kumbale kaske shawan yawan shame kotra yawan nisliang yame umpole jong kajingba shaduan jong me kotra dajing men badakarai lajing emi wanai di lajing shagri Halenti jing imperthing arayam shi tom shirkay don ba ibar yar kibe ha e shaudon ublay shaduan chong me ko try ngawan rala jing kuslay mensanya rumah chonya try ay saring kadbatnya Ngi kublai ya pi baro kimen ki para kebelum lang da kemen sim ke jeng pi saudong kene keduan ban ngu bandem utrai ban terwah u ya ke jeng i ban pan ka kurku ke do ka jeng tu undriun semari ngi bar khoi kal ba kilang mi ki sngi nge tarai ngi kilang ya kermen ba ki kepertai kanang su kanang khamba teng kapan duk mensim teng kapan keman to ka ia ki berkoi ublai utip ya ke bawa yang ni
Gistang ikan ika mas bakun, dah kata kejengin bakajeng siangnya. Haka ketemu kepa badu kun badu mensim bakun. Amen. Kajeng jeng uturan jeng Yesus Kristus. Kajeng jeng ublay lamban kajia selok jo mensim bakun kendan rengkat batpi. Ringkat bat biru. Kuhmen kopara kepersabara. Tuhongnya terwah ublay kamet kemensim kalong beriu kejengi. Rengkat bikilaj bakla baro. Kumangi kenguk kedam ngipan kamap kesnai de kemensim kejus ngurin. Tungin play kemensim kanun lo kejengi ban pliang ya kejeng kesumar kesukher kamap kesnai pat kakerku kedok kejengu. Ngapla Hau blay badembor baro. Bada pi gohanmen kopara. Bada lepop shibon Da gajing perkat dagi ketien dagi kam bada gajing leklet. Da gajing le palar jenga. Da gajing le palar jenga. Da gajing le palar bakrau jenga. Namar kata kerpari Maria bakut. Kabaya sa kathesti. Kia ngel kiri Bada pi gohanmen kopara. Banduai na kebentar jenga. How dry play jengi. Ublay badan bor bara un snow senay yangi. Bada kabamap ya kilait kibakla jengi. Un yalam yangi sa kajeng embem jukut. Amen. Ko try to isanay. Go try to isnay. Ko Chris to isanay. Go Christ to isnay. Ko try to isanay. Go try to isnay. Tuhungin niya duway. Kublay me ubah kajeng pendap penbiang jome. Kamju bakla hakasain dulu jongka. Nikar pardi jame. Tobek kerja kata baro ka bala ban penting pensir penma penmensaw yengi ladah kamet laniha kemensim. Kata kaba penbit yengi. Kaba pensingnya kajeng mo berkan. Tuai ya kata baro kebapen baha yangi kebapen suk kebapen sengai kumta kotratus ngutus ngap ya kani kaduai ka kerpat kemama piliang ya kenguk kenam pensuk yangi kikun terai kendahan kumta giduai na kementa baro jepi ki para ke pesa ki men ki para baro kat kum kejeng temu bekejen kam kejeng pi na kejeng ta jepiru ba pius malai halum ding to blay unang kalkui ya pi ya kayeng kasam ke jong pi ya pi ke parlok jonga iba penal nong kla ba di kong Irene Carbikiu ya kayeng kasam ke jong pi ki kun ki siu ke jong pi bara ublay unri usmar una ya pi bar iba di kiwe ki men ki para ke pasar kumjo ya kari ke sumar ka kurku ka da ka jong nipan kani bara doktora jong yu Yesus Kristus kun jome Ubaim badu basin syar rengkat ban me banu mensim bakun wei blay junam la junam. Amen. Kajing pule na kashti u Paulus sya Timotheus. U Paulus u apostol jong u Christ Jesu da kamon u blay. Ya u balapa ban penbena ya kajing kular jong kajing im kabadon ha u Christ Jesu sya u Timotheus u kun ba e jonga. To kajing ai kajing sen bat kajing suk nau blay ukpa bat nau Christ Jesu utrai jengi kandan rengkat bat pi nga ai ngu ya blay
ublay ki kpa temen jonga ya ubang amane da ka jingatip lam ka basngur kat habang akan mau ya pi hakijing duai jonga kumba nga julek barabor senya sngi na kane kadaw nga kan tu ya pi ban pen rehem ya ka jingai ai ka ba ublay ula ai da ka jing bukti jonga halor jong pi ublay ula ai hangi om ya ka men sim tieng put Henry ya men sim uba pen klain pen ek bat pen start yangi namar kata wat ju le ran haba pi sakhi ya utrai jongi lemne yanga ukoidi nak benta jong u Henry da ka jingklain ka ba wan na ublay to kit lem ya ka jingshitom ka ba ka gospel ka dawa ublay ula pelat yangi bat ula khot yangi sha ka jing em ba khuoj om namar ba ngilale ai bandawa Henry kat kum ka jing thmu jong u hi ka jingai ai bala ai hangi hau Chris Jesu shwa ban in sedang ka perthei bat bala pen pau menta da ka jingwan jong unong penem jongi u Chris Jesu une ula pendu bor ya ka jingyap bat ula pen pau ya ka jingem bat ka jingbam yap da ka gospel hakakam syakri ya kaneka gospel la thung yanga kum unong yelap u apostol bat unong hikai bat nak benta jongka ngasya kine kijing shitam Henry ngam le ran namar nga itu ya uta hau ba ngalangai bat ngatip scam ba ula banri ya kata ka ba ula pen kamti hanga hadu kata kasngi kakten ublay ngis ngong ya ublay jubab jumpi nga khmet yalla ki khmat shame kotrai hadu bamen isne yangi nga khmit yala ikmat shami kutrai hadu bamen isne yangi nga yai khmet laki khmat shame trai uba shong hagi beneng kumba khmet shakri shakti ukenrat ngi ya khmet shame trai nga khmit yala ikmat shami kutrai hadu bamen isne yangi kumba khmet laki khmat ka shakri shakikti ka kenrat ngi khmet laki khmat shame trai kenrat hadu menrap yangi nga khmit yala ikmat shami kutrai hadu bamen isne yangi Snowsen aise ko try to shashkor Snowsen aise yangi men sim kalakdang lakdang jing la ben bat jingke ki bomman nga khmit yala ikmat shami kutrai hadu bamen isne yangi kaburam haukpa berhau kon bar humen sim bakhoj kumba klalong nadu mendengkong to kan long shi junom nga khmit yala ikmat shami kutrai hadu bamen isne yangi snobhayang Alleluia Alleluia Alleluia
Tukta eki da onot jongi ko try. Ban pedang ya kaktian ukun jongmen. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkat bat phi. Ringkat bat hiru. Kajeng penbenaya kakubor babha jung utrai Jesu kat kum Markus. Kabrong me ko try. Kisadusi bat kajeng mipat. Kisadusi kilawan siau Jesu. Dai maki ki baong baki briu ken mipat na kajeng yap. Kilayong konong hikai umosas ulatho kane kaan na kabanta jongi. Lada ubriu uyap bat ui no ya katengah klam kun upara jong uta ubriu udai ban simlok ya kane kariu kentai. Kenang ba undup yo kun na kabanta men ubalayap. Te keledan nyungut si para. Men rangba ulay olok, bad ulay yap klam kun. Ubabud ulay sim tengah ya kata kariu kentai, bad uru ulay yap klam kun. Kalajia kamju, had hau para ubalay, bad nang ta ter baru nyungut si para, kelaya syong bad kata kentai, bad kelayap klam kun. Kadu layap kata kakentairu. Menta hakasngi jeng mipat. Habakilake imbaro kanlong katengah jongno. Baro nyomut kela delok yaka. Ujisu ula jebab yaki. Kanu pibakala. Pitip balai. Dena marba pimtip yaki jento. Neya kabor ublay. Naba anda kibayap kilamipat. Kinlangkum ki angel habneng. Hangta kenem ya poy kapoy man. Nalor kani. Sapang kajing mipat jong kibayam. Hatop himsim la pulih hake kitab Moses. Sapang kalau beniap kabaing. Kumno ublay ulaong hau Moses. Ngalong ublay jong Abraham. Ublay jong Isaac. Bad ublay jong Jacob. Ulong ublay jong kibaim. Jong kibayap. Pila ya bakla na dong sadong. Kagospel utray. Kajing roy me ko Chris. Kadang kajingnya per hapneng. Kisadusi bat kajing mipan. Bat ujisu bat kajing mipan. 4 judan mano nadu bastang kepertai. Hadu kata kapor balam mipat. Tekum tak kita kibriu. Habau jisu ukran haki. Sapang kajing mipat. Kim sim skutu kamun ayu kata kajing mipat. Kabanlang kumno. Kata kajing mipat. Hakajeng perkat jong kili kisadusi bat jong kiwei. Hoi kisadusi. Kimnget kata kajing mipat. Lain no tang kata kerkom. Perkat beriu. Ba kajing mipat kan long. Bakinnya tangku maki mana ke man kaski. Tang makin nimyap. Kata kalau kajing mipat. Tekum tak kenculet nang ne kencu. Se makano kom tamakin nimyap kumta hakata ka jinglong kibriyo kan sa kata ka jinglong semen para le sikimi sikun lane ulak bar katengah kenang kumta kinasa akamju kane ke jingkeli jong kini ke sadusi kawan na kata ka kawan na kata ka jemut hooj kawai ka jemut kalong ban in saya pejadin
Kau ipat kejemut kejengki, tang ba kan kum kejeng mundur jeng kita kibriu. Kajim ipat kalong ba. Haban nang ni barakoi. Keim. Hakalong ying long sem, kalong long tengah. Kum ta kejelek, kum ta kum ju. Hakajim ipat hakata kejeng im juki habak kenem yap. Te kikelik kan. Kum no kan kala ban long. Barok nyongut kala song ya kan kapi. Kan nong kalok jong no katengah jong no. Ini penban. Hoi, mentah pada ngitip kan. Kata kajim ipat kalong kebakum no. Nama uji su lemai pan. Banang tah pada uji su ula batai. Kabar kajing keli jong kini kesadusi. Kalong kebaprias ngo. Baki kuah aru. Hakiwe pat ke gospel kaong. Baki ni kesadusi kila kuah ban. Keli uji su kini kajing keli bat kila keli ya ka. Nama arba. Kemamaki kimnet bakalan kata kajim ipat kang kani kalong takang kam kai. Kum ta ke kwa ban penlong kam kai ya ka kam sisa jong Jesu. Ban penlong ketien kai ya ka ketien ba sisa jong Jesu. Taman yo yarki taman penyap nia ku ba ka ong kau pa ka kesep gospel ban yo kam dau yo Jesu. Para kesan mangibar khaj nitip di sana ya, ban nginget kata kajim ipat. Hoi kamlong kum ta kum ka jenget bah hendai, hendai penman mentah ngitip. Hakan ukur kum kata kajim ipat kalong. Hoi ngimtip bangimpat, ngimtip kata kerkum. Kalong kum no yangi namar bang ngimpat poik hakata kabeta. Hendai penman uji su ulam ipat, ulah peni kum no kata kajim ipat kalong. Bar kekentien jumur kiong. Kumno ublay ulaong hau Moses. Nalong ublay jeng u Abraham. Ublay jeng u Ishak. Bat ublay jeng u Jacob. Ulong ublay jeng kebaim. Jeng kebayap. Tenang kong ngeim. Nginem yap. Kakelah kata kat. Kemamangi ngiduai. Haka jeng haka mas jeng kebayap. Kajeng im jeng kakelah. Ban poy sa kata kajeng kelah pada. Jadi ban ya deng ba kata ka kedap jong kajing yap nang ta pada ban mi sa kajing mipan. Tutra Jesu unang penskam ya kajing ngait kejongi. En ya ro yo Jesu Christ. Junom Nom la junom. Amen. Kenambar lain spa prapewar. Temu sopa do da join ka jingi jogi na lenkas temu sopa do da join ka jingi jogi shim ko try shim yagi Giai tilot yalade Shim ko try shim yagi Akti jom bengi aiti Utar jup waina udengi ke Da join ga jingi joini Terjup waina udegi ke Da join gaji joini Shim ko try shim yagi Iai tilot yalade Shim ko try shim yagi Akti jong mengi aiti Kutrahay kenal kepada menghuni kenal Terselai bebas mulut jeni Batuah bakal jiknya Jam dapat sabahan ini Kutrahay kisah Lagi kebab jam Yang kisah kau cucu
Tungnya duai ko men ko para ko persah. Bakane ka kenya ka kriam ka ngu kadam ka duai ka kerpa jongi kan poisuk poisai na kemadu blei ko pa badan bor baro. Do try yang ya kecingnya nak ikti jong pi. Nak benta kecing ro pat ka burom ka kerteng jong u. Ka jing mento yang i pada ka balang bakho jong u baro ka we. Da kebasyania haka jing sngau senai jong me ko trai. Ngialum lang sit hem lambat ki jing terwa. Haka duwan bakhu jong me. Kenang ba lang ba kabor pen khu jong ka jeng i jong me. Inside khu jeng i da kini ke jing maya da ke bangi wan sakriya me. Nipan kani baro dau Kris utrai jong i. Amen. Utrai undan ringkat bat pi. Rengkat bat piru. Token tiu yala ke jono. Ngi kan tiu ya ki shao try. Tungin ya angu yo utrai kan radu blai jongi. Ka shong hok bat kadai. Da sisa kalang ka basang hok bat ka badai. Kadai ti jongi ba ka jing penim yangi. Haman la kapor bat ka jaka ban angu yeme. Ko kan rat ko kapabakut ko blai badan bor ban bemjukut. Namar mela sang yakinong rim jang kapertai. Bad mela pendenti yakijing kela jang kipor bad ki ayom. Mela thau yu ubriu ha kadul jong mehi. Bad mela bo yu u halor kapertai. Bad kijing pela jang kabaro. Baun sang syar yaka ha kakateng jome. Yaki e baro yaki ba mela thau. Bad un yaro yame. Ha kijing thau ha kijing krau ki kam jome. Leng ba utara jongi u Yesus Kristus. Bat kumta rengkat bat barok ki angal bat ki khu dah beneng nya soalang bat ki ban ya ro ya me da ka bang ya ruai. Bakut you try. Bakut you play kipan. Neng bat pertek kita da kaburom jome. Why Hosanna shatro, why Hosanna klemkun, why Hosanna you play children. Ya ro you tabawan. Haka kerteng utrai Neng bat pertek idam Da kaburom jombe Rai Hosanna shadro Rai Hosanna klemkun Rai Hosanna yublei Jilno Da sisa melang ubakut kotrai katmei jong kaceng kut baro. Namar katang ikerpat jame to pen kut pen kentang ye kini kaceng terwa jongi. Da kapapa yo mensim jame kum jer halor jongki. Bakendup kelalong na kabenta jongi kamet bet kesnam jong utra jongi u Yesus Kristus. Hakapor baladino yo u badala kamon sobha ulah pliang ya kaceng sya sitam. Ulah sim yo kupu Bada kabaimu yami ulah kedia yau badula ai halaki senran uang to shim batu bam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebenta jompi. Hakaju kerkom dalala yabam ula sim yaka kuri bada kabaah ngobiang yame ula a yaka halaki senran uong to sim batu di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jong kasnam jonga jong kejutang batmai belbem jukut ya kaban penmi na kabenta jong pi bana kabenta ki babun ya kaban ma pi kipop tole ya kane ban kan mau yanga.
Ngia penbenai ke jemaya ke jengit. Kata sin bangi Ibang bang yune yune ku bangi di nakane kakuri ngi penbena kejiap jome ko try tad hadu men wan. Namar kata ngi ke bapen menta ya ke jengyabat ke jemipat jongo. Ngi terwa hame kutra yu ukpu jong ke jengim badia kakuri jong ke jeng penem. Ngi da aingu aidam namar mananyo yangi ke babit banyang akmat jome ban cakri yame. Da ke bas ngurit ngi kerpa jame bamangi ke biya bantaha ke bat kesna mukrist. Ngin lang ke bala penyateli ke we dau mensi bakut. Tukan mau kutra ya ke balang jome ke bala priang setelah ke partai. Parto penjana ya ke hak jengit dengkat bo Francisuk paha baku jengi. Lambat bara ke besyap, bad bara ke lengda. Tukan mau lam ru ya ke men ki para jengi. Senrang bat kentai. Ki bala yo tiada ke bakal men ya ke jemipan. Bada bara ke bala klat no hak jengi senai jome. Tapi yang yaki sa ke jeng syai kahima jome. Tuai senai yang i bara ngi kerpa jame. Kanang barangkat bat kamaria thai suti bakut ka kemi jong ublai. Ujasa bakapating jong Yesu bat utengah basati jong kamaria. Ki apostol bakut bat bara ki dikut ke balapan sekobaha yang me patang la patang. Ngin lu belang ke babet ban yo ban talam haka jengim bam jukut. Bat ngin dira bat pendan buram yame. Dau kun jong me uji Yesu Krist. Dau lambat u bad hau kan long hame u blay u kpa badan bor ha ka jingya long ka wei jong men sim bakut baro ka burom bad ka jingya ro junam la junam. Amen. Da ka jing sania ngiduwai ka jing duwai ka bautra Jesu lahi kai yangi ko kpa jongi Ubah beneng kan long ka bakho ya kerteng jong me. Kan wan ka hima jome kan long kamon jome ha ka khadau kubah beneng to ai ngi mentai kujimbam jingi ka ba la gasni ba juma bingi ya kire kan jingi kubah ngi ro ima bia ke ba le sne badwat ela bingi sha ka jim shoy rei to pala jingi na ka basni kutra ngi kerpat jame to pala jingi na ka jing sniu baro ha ka jing sebun jome to ai jing suk jing sain ha ka sngi jongi khanang bada ka jarap ka jing isnai jome ngi lain barbo na kapom ban ngan yo jiada na ka jing jenjar baro kan bang dang ap community bat kerman ya ka jing wan pat unang panem jongi u Jesu Krist. Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor pan ka burom junom la junom. Kutra Jesu Krist me ubala ong ha ki apostol jome me ong hangir menta ka jan miet ka jing suk nga e happy ka jing suk junga nga ai happy wat pe dikilat ka bakla jongi ki kun ka batlot hande tu kan mau ka jingit bas kem jong ka balang jome bada ka jing sebun jome to ai hangi baro ya ka jing suk bar ka jing atli ka wei kat kum kamon jome mame ubai madu basin syar junom la junam. Amen. Ka jing suk utrai ka nyadan barabor rengkat bat pi Rengkat bat hiru. tungin ya terwa kada ka jasuk iwei ha iwei bat Ko khôn lang bro jong ublay me ubai kino ki pop ka perthei to sneu sen e yangi ko khôn lang bro jong ublay me ubai kino ki pop ka perthei to sneu sen e yangi ko khôn lang bro jong ublay me ubai kino ki pop ka perthei to ai jing suk yangi. hakme yu Jesu Krist ukunang brad jong ublay bakin na ikipab jongi ba ikipab jong kapartay ukot uwe dingi banyabam na kani ka jeng kaway Cô kiên ran ngầm lông của ba sông hốc mà men hoàn rung hợp bò cái yên chung á. Thân rây chuông thằng đặc tiên bật cả mình xem chung á cần sẽ kia hì.
Dongin ya pediang yu Jesu ha garu kwam bekenja mensim da kebangi ya duai ya kane kejin duai communion mensim. Ko Jesu jonga ngangai skem bamedon teli ha ka sakramen bakoi tam kaduan. Ngai i jeme na lor kiei baro ban ngat rang bamen wan hapo kamen sim jonga. Namar ba menta kumni ngamla ban pediang yame ha ka sakramen bakoi. Tuan hapo kadunut jonga ha ka jinglong mensim. Ngapiam yame hala kadunut bat ngapen yeso yalade bat me. Watsya bangan klat name. Ko kendrat ngis ngungu yame ngi yaro yame ngi pendon burom yame ngi i yame namar ba mela pendap mela penbiang yangi ya kejindon kam jongi baro mela ai hangi ya kane kale er ka bakuj mela ai hangi ya kane kamariang ka be itenat mela ai hangi ya kane ka sngi ka basai mela ai hangi ya kane ka mit bangin shong thai bangin penjatai yalade mela ai hingi kijing kerku ki bangim la syuk banyo na kata kadau ko try kan rad da ka jing ye da ka jing sbun ba ka jing yesen ai mela the sbun hangi kine ki baro haba perkhali kine ki kijing le kijing kam jung me pendap shon ya ka kuri jonga Later kan ran ngis ngungu ime na ka benta kini ki baro ha kane klip mat try ni kwa ban sno hame ni kwa ba men yalam yangi baro silenter jong ka jing em jongi namar ngi scam try tang rengkat bat me ngin yo ya ka jing em ko try to kar khu ya ka yeng ka sam jongi to kar khu ya ka jin tmu ba bha jongi to kar khu ya ka jin don kam jongi to ai bangin siam ya me hai ki hemen ki para jongi ha ki ba yeng ha sam jongi la ka jin jar jar ne ka jin thu khana to ai ngin lap ya me to ai ngin kendu ya me ha ka si tom ne ha ka kemen try to ai bangila ban but yame ngila ban len yelade la ha ka pahu ne ha ka thangan to ai bangin kloi ban wan shame ban pan ne ka jini e jung me ban yaro yame ban sungu yame me pendap me penbiang yangi atrai daga ju ka ta ka jing angnut daga ju ka ta ka jing trang Ton yerwai ne jirwai na kolem ti beneng kanambar ka ba arspa arpo ar ka baong me pendap me penbiang yanga atrai tungin yerwai ne jirwai da ka mensim ba penyajan yalade bad ublei batip lut na dong shadong ya jindon kam jongi Pendapen biang yanya atrai Dai ka jing i jing spun ba jing i stay Yang kan shu ne kwa jing ni Ya jing i ya mela tesay Da unga po mausia me pendakuri jonya me pendap jonya kakuri jonya ya ungan fruit ha ungan snow ya nya unlam unom pen buko
shi lem te jing im joy ngan sa im la da nga le kung ta me pen da pen biang ya nga atrai da ka jing spun ba jing is lay ngap than shu ne qua jing ya jing ha nga me la the se da nga ha po mau xian me pen dap shonya ka kuri jonya me pen dap shonya ka kuri jonya Anno a try ya me ngat shem hai ki para hai ngasem hai ki jing trei hai jing sngeu ba hai jing jar ne jing tu khana me pen da pen biang ya nga atrai da ka jing spun ba jing is name ngam than shu ne qua jing ya jing ha nga me la the se da nga po mau xian me pen dap shonya ka kuri jonya me pen dap shonya ka kuri jonya to ngin ya duai Daw man sim bakhu jong me kutrai to sincha yangi kiba me basa da kamet bat kasnam jong ukhun jome ba da kabangi phla yame amtang da kaktin de da kabakren hande de ki kam ba da kajing si saru ngindup lang ke babit bandrung hakahima beneng kerku kedo yangi menta kami ban man la kasngi barasimit barasisngi torito sumar ngin lain nak kasitam kajenjar nana kajing ngin nana kajing thambor jang kabit katham kapang kasitam kaduk kakaduk kalait kabakla ngin nana kajing thambor ju kaksui kakrai kakram kangok ngin suk ngin palai ni pan kania baro blai trai kandan dau kris utrai jongi Amen utrai undon ringkat batpi ringkat batpiru ublai badan bol baro ukpa badukun badamansim bakut unkurku yapi Amen ngiyalik suk kani kangu kadam kalawai ngis ngu yau blai Sengabhai shim kanamar chispa sao punyau Yak mi magum no kadonun u Jesu mala ong u kenra mani kai ke na u tohi kai pinanga banga long ba chemno malong nu basyoret na shadu kadonu tohi kai Mangalong bajemdun galong rubas ngeuret na shadu kanonun balai en shas neng shahikai bandup yo jing mentoy ka men sim kanang pa ka jing hong
kanang toya rap ko Giêsu badang klot ka jingmon to ai bor ya gamon banom sa jingkelon toya rap ko Giêsu badang klot ka jingmon to ai bor ya gamon banom sa jingkelon Kaburam hauk pa bedau kon baru mensem bakoj Kumbalong abanung kong kumju mentabat bor junom la junom amen. God na berkuita mu Jesu Do yesne yengi. Kumada kanu rab Kristan Ruai nang ta jungi. Ha Kerteng pa berukun baru mensem bakoi amen. En ya ro ya Jesus Christ Junom la junom amen.